Kanegade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mentaka step. Let yakandu Narendra Modi kum unong yalam ka BJP but NDA ya ka President Draupadi Murmu hnen ka janmit ban kam ban thau sarkar. On penbam smai ka President ka ri ya Modi but ki Menteri Sarkar lashai ka janmit. Lom jingelang ka sarkar Meghalaya ya ki MLA ki MDC but ki rang bashnong ban ya selok halor ka jingele persya ya udrok. On penthamai but penklan ya ki Village Defence Party. Bat katnat income tax kan penlong ya ka jingelang ban pensyai halor ka jingo khajna nado ka shpau hado ka khat tarik ujliu ki khubor ki babnya unong yalam ka seng BJP bat ka National Democratic Alliance NDA Narendra Modi uban sa pen scam kum menteri rang ba do ka India ulale ya kando ya ka President Draupadi Murmu hanen ka janmit ban kam ba thau sarkar ka jingelang ban pensmai ya Narendra Modi bat ki Menteri Sarkar kan salong lashai ka sngi ka khandai tarik ujaliu ha kapor hnyau shipawajan mit ha Rashtrapati Bhavan bat ka President Jongkari kan penpam smai yaki kham hashwa kinong mikmat ka NDA hapo ka jingelam u President ka BJP u JP Nadda kilale ya kendo ya ka President ka riban ya ka shithi ka bapentep bakila jiet ya Narendra Modi kum unong yalam jong ka BJP Parliamentary Party la airu ya ka shithi ban pen ijing kershan na kiseng hapo ka NDA sya ka President ka ri henen ka sngi katnat social welfare jong ka sarkar Meghalaya ringkat ka jinge trelang bat katnat home police bat ka Borsensha district ka East Khasi Hills kala penlong ya ka jinge lang banya selok bat ki MLA ki MDC bat kumjuru ki dorbar shnong halor ki kam ki bedai bat ka jinge le persya ya udrok kani ka jinge lang kala long ha ka State Convention Center Shillong hanen ka sngi ha ka bala sakhi ya ka jinge shembenta na hnyo phunrio tali ki dorbar shnong na keleng ka Greater Shillong area la shemya kani ka sien jam kum shibenta jong ka Drug Reduction Elimination and Action Mission Dream kabalas dang nadu ubnai jeliu arajar arpulai kababu ya ka thong bantei bat penlong ya ka Meghalaya kabala light na udrug da ka jinge trelang bat jinge snok ti lang jong ka sarkar jela bat ki bor penya snong ban pendu ya ka jingken rei jong ka jingdi drug ha ka jela habakran ha ka ni ka jinge lang uba pol lindo menteri katnat social welfare ula ong ba lingba kini ki jinge lang ki bala long na kapor sa kapor la yo i bakalong ka badan kam ban phai byang bat ban penthamai ya ki Village Defence Party ki badang dang khatwai talimenta la ban kedaw hangni ba khanang ba anang khampan khlain shu ya ka jinge shebenta jong kishnong ki thau ka sarkar jela kan wanra bat penthamai byang ki kendon jong ki VDP da ka jing thmu ban penlong ki kishnong ki thau bakin ngolong try bat don ka jingkit clear lakhmi denti bakan ka jing kershan kan yarap ban wanra ya ka jing ngolong try bat kan penslur ya ka jing ya shebenta jong kishnong ki thau na kaliang kinong yalam snong kila penpau bakalong ka badan kam ban bu shu bun teli ki jaka ban pen bhapat lani ki rehabilitation center na ka benta kito ki balakerni lengba ka jingkershan ka dream mission kumta o menteri ula perbena hapo ki arta yau kan don shu ka jing kan du ba ki babun ki wei pat ki kan hun ki ban ya don benta ban ya khun ya kan ka thama persya ya udrok kan thup ru bat ki kan hun nyam bat ki skul da ka ba phai khmat kumno ban kershan lang ya kan ka jing thmu hadin ka jingkran uba pol la don ru ka jing ya phlio jingmot bat ka jingkali ya ki ba wan sha kan ka jing lang haringkat ki jing ajing mut kumno ban ya khon ya kan ka jing sniu da ka ba shemi ki sin jam ki bating bat perkhing khnang ban la ban te lakam ya ka jing jelai udrok uba pol leng do ula ong bakalong ka badan kam ban phai khmat shakani ka jing ka bakta ya ka imlang sa alang da ka ba shemi ki lat ki lenti bat pendon kam ki boit ki ba la ban khanglat ya ki samla nakabangat hakashrip jong udrok kani ga dai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Ulampang ka indor ba thau an ka Meghalaya u Thomas A Sangma ule kandu ha ka hendri tarik ujliu ya ki officer ki balawan na ka Bharti Institute of Public Policy ka balong ka shlam wat nya hapo jong ka Indian School of Business Hyderabad kani ka kanhuan ka liat hu ha usang mai ki kam ki balala ban pendap bat ki badang ya chaprang lengba ka Meghalaya Legislative Research Fellowship MLRF
Ya kani ka fellowship la penyat da ka jinga trelang jong ka Bharti Institute of Public Policy ringkat bat ka Meghalaya Institute of Governance lani ka MIG. Lingba kani ka fellowship la bu yaki legislative fellows lani ki nongwat benya ki banyarap yaki dikhat ka ying dor bar thau an ka Meghalaya da ka ba ai ki jing tip ki ba paka bat biang kisah tar haba ki thau yaki nuki an trekam haka ying dor bar thau an. Ha ubnai liber mentau snam la penrung ya ka kanhuan ka baar ka ba kanthop ya khat arngut ki legislative fellows hapo ka MLRF banyarap yaki dikhat ka ying dor bar thau an jong ka jala Meghalaya hakikam ba pher jong ki. President ka Congress Mallikarjun Kharge uladawa badai bandonno da ka jing tokkit da ki bor bahalor hakabaya day bar ki kenrup kenram ki bami haka examine National Entrance Eligibility Test NEET. Kharge ulaong hanin kasngi bakani ka jing tokkit kadai ban long hapo ka jing penyat jongka ying bishar Supreme Court. Ula benrap syuk baka jing light tu ke jing keli baka jing le athok haki examen ringkat ka bamsap kila kelalong ki kentien ke bayo sngo borobor haka be day baki examen kenthop ya ka NEET ka balong ka examen baki tu ke bakwa ban late puli doktor ki hab ban yele. Ha Manipur ki jingya kulmar kila mi biang haka district Jiribam hadian ba uwei unong rep ula syak penyap haki bala suba bagi day ki riu kiang atyar. Haka sngi palai balala lalap ya kamet jong uni unong rap bekerteng Sibam Sarat Kumar Singh ringkat kidak mong nakajing syak dung haka kli. Hadian kani ki patba kila leit jalum hakmat ka thanat jong ka Jiribam bat kila dawa ya ki tiar siat jong ki ba kila hap ban leit ai haki pulit ban buat ya ka model code of conduct haswa jong ka election Lok Sabha. Kini ki patba ki baladap da ka jing bitar kila thang buon ki yingja kum kadak ban persya ya kani ka jing syak penyap dusman utai unong rap. Hadian kani ka jing kulmar ka sarkar Manipur kala penjari curfew nadu menta ka step ha kani ka district. Ka sarkar kala kenturu iki buar pahara baki officer jong kani ka district ban pet bakan omdan ka jing ya snam bat ka jing penjulor ya ki nongkenti ha kani ka district. Haka juk kapor ki buar pahara kila penkendria no iki nong song snong na ki than bajur ka jing kulmar syaki we ki snong ki bakham shngan hanin ka sngi. Ka Sikkim Krantikari Morcha kala rai da kawai ka jingmut ban Kershan ya Narendra Modi da ka bajit ya ban long Menteri Rangba do kari India. Prem Singh Tamang Menteri Rangba ka Sikkim ula ubalong ru unong yalam ka Sikkim Krantikari Morcha ula penbina patba ya kani ha ukurwa lengba ka rensan jong ka social media. Ula ong bala shim ya kani karai haka jingalang ka bala long hayeng sa jong ha mintok gang haka babaro ekonomi khmat thamai shaking dorbar jong ka Sikkim kiliadan lang. Ka Office jong Mission Director ka National Health Mission ka Meghalaya kala penmi ya ka jing pendapat ba ban maham bat pensai ya ki pat ba haka be day ba ka jing bam ya ki tit klaw haka por liur. La penmi ya ka ni ka jing penna hadian ba ka State Surveillance Unit ka ba pet ya ka jing khie kensan ki jing pang kala sakhi ya ka jing kiu haka jing yap ki briu na ka baba ni ki tit ki balong bi kham tam haka por liur. Kani katnat kala thuo ba ha usnam alajar arpusaw haduk menta ladon nyongot ki balaklat naka jingbam kulmar ya kitit klaw kumta kala mahami ki brio ban ombam kulmar ya kitit khamtam ya kitu ki bakem da ithu bha bat katung ila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong sashi por kata ka por prab jing nya so bak Delhi station naga benta ka khubor raktin hindi kaban bot pat ka khubor raktin phareng ha ka por prakatsan minute ni pen kan mauru ba ka por prashiteng nya wan phai byang sha kani ka station jongi naka benta ka khubor naka than chate lamingi kaban wan chapi ha ka tin phareng kani ka dai ka Akashvani Shillong.